Tenang ta ha kaneka review meeting hapo ke lam jong Chief Minister Bodon Burom jongi nilai review kabanengkong ya ki Jakarta kabaar ya keren ya review ya kini ki Corona Care Centers bat kabangas ngobaha ban pentip akan ngapor kalong ba kidon arteli ki jaka ki bengila create kerpang kumka Corona Care Center haka bangin penbiang ru hadu ki oksigen kabingi ong ki concentrators kawai hapo IIM kabangila ya kabangila ban penbiang ye ki concentrators kumba shispa teli shispa jingtia but kawai hapo Sauli kabadai katuka nyong ka TB hospital ha Sauli kabaka kapasti ke jongka kalong shispa jingtia but ha Sauli ngila ban penbiang kumba saupo jingtia ringkat bat kaneka concentrators kabadai yaka oksigen nang ta kabenta kabaar kabingi keren ha kaneka review meeting kalong kaba pipila tip ba utu vaksin na kabenta ki khat prasnem hadu saupo sausnem unpoi la syai ka sngi hapo ka jela ka jungi bat ngilaya syong ngilaya thir ngilaya perkhat bhan ka liang jong sarkar ngirai bangin sedang ya kane ka vaccination drive nadu ka khat sautrik Friday khat sautrik kane ka Friday ka bamenta ha ka bangin sedang ban ay ka vaccination drive but kiban yo ya kini ki vaccination drive ya kini ki vaccination kalong ya kitu ki bala register namar ya kani kalong katkum ka guidelines na government of India kila ban register kitu portal kiba ka ministry jong ka health kila create kila penbaik te hadu mentang ngimtip katnu hajar ngut ki register ten rei ya kani ngila penbaik ba hakini ki kendiat sngi na kaliang jong ka health department anakala ban play ya ketuk portal ngin satip katnu hajar ngut lane katnu spangut ki bala register ya ka banyo ya kani ka vaccination ha kani ka face ka ba ar nang ta shushu ngilai rairu baka bakambun yakin nakini ki vaccination kaban poi saupo araja teli kalong ngi identify ya ki katu kan teli ki district hakmat ki balong vulnerable lane ki ba ka jing sapriang jong uniu kujang jingpang kajur bar ya kani ngi la IT hapo health department bakan work out ya ke detail baro but nangta ngin sasdang kumongong pi ya kani ka vaccination drive ha kasngi Friday kat sautrik jong uniu benai ubamenta kini kideki isu ki bang ya kren menta kasngi kadonru kejingi kren na kamenta kaneka isu jong ka oksigen ka bangas ngobahan pentip kumakalong hadu menta ka oksigen ka stok kadang biang bat mentang ngidang ya thirjing mut susu kumno bangin penting na bahaki ni kisngi bat kita yeu ki banwan ba nginem don ka jingduna ya kini ki oksigen ha kini ki hospital ki balong jong ka private lani jong ka sarkar kumju na kementawan ajing sumar ya kini ki bapang baro te kita ki rai ki bingisim ha kaneka janmit haka review meeting ban nang tu ngin yai don man ka sngi ka review meeting haka ba ngin sop date ya phi na banta ka jing tip jong ki pai ba no som snong jong ke jela baro ka wei kumong opi ngidang IT la shai ngin sayo e ka detail na jong namar ngila IT haka health department bakin work out ya kitu ki district ki belong vulnerable namar phitip bahai ki nu ki district ki ba kham kta bon hakane ki jing spread jung ne kunyang jing pang kawai ka de kum ka east Khas Hills nang ta kum ka west Garo Hills nang ta ka Ribhoi district nang ta phitipi ka west Khasi Hills
nang ta ka Jaintia Hills district Bro Artli but east but west but ia kani ko mong pi ke detail ngin sa pentip ya pi hadin ba na kaliang ka health department ka walk out igini benta pero te ngin sa pentip ya pi let's say ha ka next review meeting ka bang session kani ka baya day but kani ka oxygen ka bang ong ka oxygen plant ia mentang idang walk out ngatrai la siya ngin sa yo ban ai pi detail ha ka bang nakaliang jog state government ngi plan bangin ted hero ya kini ki oxygen generator ki bangi ong kya ba kador ko jong kang impat datip ba kala ban poi arpu lak arpu san lak ka wai bat ka ba immediately ngin walk out nakaliang ka help menta ko mo pi kat no telingi don kam khnang ba ngila le se ban bu ha ki jaka ki bangi I don kam ya ka ban le ya kani te kumbangopi yakane ngin sa simbiang yaka review ko jong ilasay hadin bang yo ik detail na dong sodong nakaliang jong ka health department ya hakabya day bat ka first phase kabade ka south hosan stem sejrong ka stok kadang don bat ka bangi penbor ya kin nong snong jong ka jela ki south hosan stem sejrong kin sngau bha ya ka banai ai ya kani ka injection te kumbalong hadu menta ka stok kadang don bat kumjuru na kaliang ka sarkar kala take off naman ngi maintain ya kani man kasngi sakanut teli kidot ki vaksin ya kita ki detail bro khoit na kaliang ka health klale ban na kaliang ka sarkar ru ngila tho shushu ya ka city sapo ka sarkar India bahkan nang ai shushu na kamta kitu ki south hosan stem sejrong bakin yo ya ka bangila ban pendet ya ka kota jomki baro kata kumbalong hadu menta kampadon ngingim pandon ka kes jongi hang ne ka jela jongi bakitu ki vaccination center bakin ong ba don kilayeng lain ba myo ya ka tika ngatrai ide chesi tipai kata kampadon ka kes ka bungtar maybe pila bani I ki wei ki jela bakadon sisa kum kata ten re hangi hepok jela mikla kampadon kum kata ban ong ba kilawan yang lain ki pepli ten re ki klem yo ya ka vaksin pika ya kane pi ngila batai na kapor sa kapor ni ong ba ka community spread kalayan ten na kata daw ngila ai ya kijing mana ka bajur ya uway pa uway nong snong ha ke jelam be kala jumi ni ong ya ki bas ngau ba ban yale kat bala ban pikir bat ban yada daladi yaladi namar ba ka community spread kamlong kum mensiam stem rei hakane kapor ngong pi kala spread keleng saudong mendai tang hasor rei syakin nong kendong ro kumju te nakaliang jungi ka bagi don ni ban ong kolong ba kenemuan sumari ladi kituki jing betha nakaliang sarkar ka bangila betha burom le ya kata bat ka ba aru kolong ba sngau ba khamtam kituki sau pho san stem sejrong bak kidei ban lek ya kaban ai ya kan injection khnang ban yada na uneu khnang jingpa phi kalong kumni kidon kini kiba hakmat kini kiba don kiba hakmat let's say kiba long back direct contact but kini ki positive cases ya kita ngi provide ya kejaka ba kin isolate but bakin syong kumbangi jule mansua tenrei ngi identify nama pi ban suong tam ngatrai ha civil subono le ngatrai ha kadestas la se ban suong be bangalisa no la kajong ki do ki bapli ki don kon no ti ki don kay ka sem jo ki te ngilai perkhat lu ti kita ki tenrei ki ba long vulnerable group ka bungo ong pi ka ba ki ba direct back ki ba don hapo ka tu ka corona care center ya kita ngila penbaik ya kerja kasong kerja kasa joki ya ke detail ngatrai ide chespidon ni ngimdon ke detail ya menta tang melomba kadon gitu kekawai pa ngide pa covid ru kamut pa por barung hapo covid ward kabut lat kena be fila banyo covid fila ban bet nomor bani fila deng PPE fila follow protocol semua kabut ketu ke protective mechanism ke bangila put in place ngila bu mo katu kadi kajing yada yaki stang ada kadon ka breach ya ka PPE lane kisotu makilai kendu hakata kerkom yang patient bawa kalaban bit yaki kamut ki kinam le chu support general ward nrei kat balahi kibat trace of covid kimle support general ward
Nri kita doktor kita di spesialis kita mengidam kam secara luar tu. Nek kirung se covid pakanaru kina asyam iki precaution kita biang nak barakat. Pet man kasi ngipet kibaya kadu kumputung mengi ai pikan no khat bai ngot ko Kat rambut. ha itu nak itu nai si persen kita di badan pure covid maksimum kita barakat jadi badan comorbidity. Ya kitu kibadon kibala register ke MHIS. Ya kitu ngisi lemba jong katuka lemba jong kakak ke jongki ke baki register. Rei kitu ki bam register tingin melak ban ong kumnum dulu. Tiaban siwi. Rei kitu ki register ngilak cover hakaneka MHIS hakaba kitu ki nongpang kitang suai katuka kat ke jongki kabamot. Ya kitu ki items borkhoi lene ki jing semar ya ki kamot la siwi daka daka tuka company. Ya kan kalau komne bi almost man ka arsni kadon ke review meeting updeng jong DHS principal secretary ka health rengkat bat kini ki management jong ini ki private hostel don kanu ka health ka bagi kwa nakal yang jong ka sarkar ngilong ready ya kaban kersan lem ki na ka benta kane ka crisis ka bagi don menu kata kasdang abang ang ladep kren de ka basai ngaong ya ka allocation ka basai mi man kasgi ni take cognizance kan mau bahai kata kanu ka allegation kamu ban ong tang ya kata fake certificate lang nga tay ni sim cognizance but immediately ni pentip siya ka syagi district administration bakin le kabton kam te kumo pi ngiru ngi ong ngi ai instruction ng government ba don kum kata ka allegation but let's say ka jia de hakatu ka por ka bangim pat simrai na ka sarkar kaba hangte entry point kala benlong hangte umling kala benlong sitai sebajeng doba kala benlong sejanti hills lene heki keleng-keleng ke benta jo ke jela jongi hakatu kapor ngi insist yakine ki barung sepok ke jela jongi dei daka RAT deka RAT ki isu certificate no angtu den rei ngong ye pi menta ka question ban ong ba kan don ka jing isu ye ka certificate ka belong duplicate lane ka bathok kam arise namar bahaden bakila sim ya kene ke sampel nang the entry point ki sim ke telefon number jong kitu kitrai ki dongpang but haden lakomno arsau kenta hadu sau phobra kenta ke report kin sayo but abakiyo mdei bi issue nang the na entry point nre ya kene ke report kan point direct ki mobile jongki la ki long positive ne ki long negative mdei shu ban ong ba issue nang the na entry point hakatu ko por ka ba ngile ya ka RAT tenrei kumo pi mentai namala ya ka RT-PCR test ke question ban ong ba don ke jing issue tu ya ka certificate ka ban pelong negatif ya ka pelong positif kata ka bom la along lanu kes ki batmai menta kasi kilong saus pa nrio ki bala recover kilong lais pa hansau ki bakrat no pra ki aktif kes ki bagidan menta kasi hadu menta kalong lai hajar lais pa pra huai pada kini si hajar khandai pa nri fufra kidai hapo iska sales kebun tam berkebuan baar kedai saus pak saufuan hapo ribhoi district